Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublaya pi baro ki parang penya kani program kakerteng jonga ga dai na meri marbanyan ban nga shonga sa hamulai pi sim kum pi dei kum ai hane film kai ka chingi ga dai try jong kani ka film ga kakerteng ka film ga chingin ban nga try ru kum ya assistant director ha kani ka film tiane film pi dei tang try ro aju pon pi dero no ak ne hanu kam patanya hot nga shim mentar ru ka ba khamat du jong kani ka film kupura kumkupura na kai kita ba pi ju por pi dei try ju por pi dei director assistant director mo ti pi akhi de dero ha ka ching shisha ka ngidam ki casting director te hot kani ka film jonga baru ngala pelot pensar bakana ya karu entai kamshong ka boranga iki artist hamne baro omde na ka jing jip jonga hen ngi dani de department ka bare jong ki casting director te ha kani ka film kila ibet yang abangan shimenta kum ka puran but ngala ningkong nga kamshong na tre na mabanga kwa bangan le bangan nanang yai shakmat ha ka bal le ya ka direction tang ba maki pade ki ong ba ha bangi pakhat ya kani ka khana jong kani ka film kai ke chinge ti ki ong bangi yui ya phi ha kani ka banta te ngar ta ka jing shania ba ta ka jing shania ya ki but kum ka ta ka believe ba maki kita langa te ngar ngala koloi bentre ya ka ta ka benta ka ba khmatu kene ka film kai ka chingi ya thoi angi nano pin pin no ka film ke ke chinge mila yo kalat baning pelat no ha ka kharoi tere ku banai ba ar hajar war bat ka por ka long khatwe beje ar beje bat san beje ha habi chu cinema te ya thoi angi kan no sinam ka ba por ban reng do re kene ka film ha ka bas tang do ya ka ka film mila stang ha ka san tere ku banai agas ar hajar khanyo ka de tang ka jinglum ya ki artist ban mila ji de ki artist ha kan ha ka takasni ban mila stang ban shoot ya ka de ha po ubnai February jong ar jar khat phra ban ha wa jar khat phra jong ubnai December na tharai mila kut ya ka shooting long complete de ka film ban ha ubnai ha ba ha hajar khat khandai pade mila da yo ya ka census certificate na Guwahati but mila le ru ya ka premiere show ha ka khat khandai ta de December 2019 habo Susutham Auditorium. Ti kene ka film ban kom chu pin de film kan no. Kumban shuong ha ka commercial way te ka de ram de ka bani kom. But na ngara shimbentar wa ki film ki bade kum ki gospel film. But na hangta ngaru ngala shimbenta ya ka ba khamatu. Na khmat jong phi umat ngam kwa kin jao jing it ba kor do shisha ngan ai happy ha put shadam jong phi minta ngasma nga klam poi per khacisha ha purtei piji bani tang yana kisur bat yang tam thiklei narmiang shin tur jong phi basawa man snap ya ki shisha bin shayong yana labun snam ka nagi ka daw pi ai ka teng kai ka jingi ka penlong yang nga ka jingi ka long ba haba ho nga ro ila jong nang ne ka samla te nga shit perkhat ken abang pet ki film nga shi yo i ka ta ka jingi mo
kajingit kam dari ya hoi de kajingit chi samla ne jingit chi kurim hendai kajingit ka ba manga ngai ikat kum sabang apai sekalian kamon kadiang tengai iya kata ting hasi yang si sama iya kata kajingit bagi beliau ting kim nyokor kenya kata kajingit ka ba mangingi yo i maman nakasni ngidang perkhat bit bakari tang kajingit samla dan kajingit shi kurim kadi kajingit hendai kani hi kadi kata ka jingkwa jonga bangan pini ba kakali yang ya pi bahatu kajingit kadi tang kajingit samla ni kadi kajingit tang shi kurim ni kadan lupa dakawai kajingit ken kani kalong ba habang nga ahya kani ka kerteng ke ikajingit kila dan di baong yang amo kibla trishwa hakani ka film industry kila ajing mo yang hagi ba wajupo ka kerteng jingit na mabale ni hingim ju kham smutanat lani kim ju rakham ya ro ya kata ka jingit te kani ka ngasem ya lek kani ka bentang along ka challenge mo no ka ba ngan pet nga kalong kwa ben sungku tingba kani ka khana ken ba ka jingit kam dei ya tang ka jingit chisamna hindi kita kecingit ka bapun ki rompin tika shamahanga hapi ken wanda pilawan pe tika taka film haka benta ka bakumno piyo ya kata kecingit na marai dan lai jong benta piyo man ne bada samla te pilamat ne ta kajingit chakade ha nga ma de kata kecingit taka damo wanda ya ka khana haka ni ka film kecingit tang bakam de ya kecingit chi samna hot kedan kashi benta na mar kum kecingit linti uprio ngim lalat ya kata hindi kajingit jonga ka banganga yoma hite kadi nai mi jonga ban nai mi kha jonga ban nai pa jonga namana durang khalung hinga sa ma shonga sa ban mi ba pa i pa yanga ngadi ka ksiu ro ban kong ru ha ka yin ka sam jongi te ngayo ya kata kajingit ka bapura kan ko mi pa te hadu kat menta kisngi ru i pa ha bangale nga ya ke ru ko ngal wala dai bakari tang kan ni ru ya khamad ji kala di ka bakrau tam tinga kata ka kajingit ka banganga su khallo ba ka kroi ba nong nga ngolong nga su khallo ba ni thu ya phiru ba ngayo ya kajingit ka bapura de nei mi pa kum juru nei mi kha jonga dan bok pinyo sa kajingit na samla kelempet ya kata ada dai ibet lada kan lada ha kan ti jonga la tho ya kan ni tenga kelempet bangan burung lu kan kita kajingit ki ba syam ha kan ti jonga dan bok mi ne film ke kajingit sa yu samla ba japi haga jing smooth ko jonga shimet hite kajingit kam dalam kam dade kajingit samla it's not important ken hanga maroi ngam das godon kam than nama balai ba kumban shuang ba kumba shuang ki brio temen ma ki ong ba wat brio no kala de ka karta kumta hendai habanga ngai de ka kamru kamut ngalayo iya kata kajingit nama habanga ngatra ya ka kam jonga habang ding ba ki kam jonga ki be ru ki yo ya ka kam ka ba ki kila ban imja im mo kila ban kenong kum no ba ki yo ban pen biang hai hinga sam jongi te kanir ma kwa bang kanir ma shong asngo menong shi benta ya kata kajingit ka ba ngalayo optiang ha kajingit habang ngatra ya ka kam to dan bok pinyo asli kajingit ka kam ma to Pijai ben walang shooting empat kot pipen kre lupa gitar kita get ready ngan map you tang bala dang ayu i biang hakani krishnong yau ni chu shi chu prieu pat nga ta amlong show pisku thu nem ya kata lada phem sngap ikiktian jonga lada ngam yo ban penbam jadai ko khun jong phi po jil nganam dai setia ka janet kani ka perthai kanam sung tho yang idali leiru kanam sung tho ya ka jingi jogi brar ngot kalong thekum ka to ke ryong kabanda ding khong ye ki baro tim tangin pai sa ka film to pi kene ke jing snam ka ba ai ke jing dari jong kajing sting kalong ka ba ting ni ki brio ngim ne balong selfish long ngim ne ban pakhat tang ya lagi bat ka wei ru ka mod bat ka wei ru ka dan ka shibanta ha kani ka khana onda pilawan pe POE ba ki dong ka kani ka film jongi ru kai ko man shukran biak sa shi sen sorry la ka jing bakra jonga bang astang man kan mun da ha kani ka khana ngi pe iya ka jing balong simple long ka jing ka bashida ka jing nong kendong ka jing nong kendong ha bang ni pet sabak ki bedang kham jai na ka social long ki ma de shipun ki jing te hang ni ru kani ka khana ka mun ting ha bang dan ka mon nim dan kam kan ban abi bayo kata ru di kecingit tang baling ba kata kecingit ken bat kata kamun ka ba mang ha kata ka ha kat kum kata ka khana jong kani ka film jumi kamut ba ha ba pidan kamun mun dan ba ya pi mun bala ban khang kan te kamut pide ban yo i bet tang kata long tang ka target jong pi hang nu pi bet bat hang nu pi yo i ha ba pi mun ban le ya kanu ka kam
kemudian cakmat kinong buat bat kibanong sandal ni pikin dan bet tekan ni hi kalong ba pide bantan ni kamon ke bas kem bat pide bantan ka jing pos ni ko ba pi ka jing pos ni ko ba umri ka jing pos ni ko ba pitia he ni ka jing pos ni ki ba yu i ha por ba kimat to pi ki pen te ha ba pidan ni kata ka pidan ni kata ka jing pos ni ko mo tur sakrang ya pi baro ke sa sandal bat ya pi baro ke sa yaro bat kin pen ru ja ko jok por he dai shim ye kita ke jing pen bat ke jing yaro jong pi namar kita hi ki balaban pelong breu man breu pi sen kasni berpe hakata ka por pin sampai yang ni Te ye thu yang ni nak ke daw pijit yikini agor kita shop well jon spong well la research hot hakachu ko por ko mas ong mga umdei ka jingjin jonga ye ki artist hakadi ka film ka i ka jingin ni dan hi da ka department ka bade jong kita ki casting director la kasi ki hapor ba ki nga de hadin lu nga sajit mga sajit hakadi kan hende ngila katkum maki ong bakatkum ka story ba na ka story nga tho ngila ya just tho lang asiti da ka team mi bor ko ngila pen pen ka khana dia bangi perkhat bangi pusan ni yo I kan ya kata khana ha kata ha ta character dia bangi perkhat ni yo I ya salary bangi I ru ya jonong spunga ko jokpor te hende nimnot pada kai pan approach I salary nama ba ila kham senior bat nga nang dai ta pastang do pangan ko ya kan ko feel ngam kwa ang pangan long mau jentut ha ka jing im batamai jong I Oho, mari bisa slap. Ya Hende kumno, slap kensan te, tampai perkat te bukan slap. Ipate ila phone nga bahabon man chusnong. Nemno. Dei Pak Wan ma. Nanang hat dali dai hukum yang akin ra. Ublayangi argot ulama haberthai bani yadanang. Sentia. Di jonong spung ruh ka jokpor dah ka jing shisha ngila kumbangi pida pet iki poster ka Facebook page jongi idan dei wei ibenta iban shim ya kan ka film ka pare kumban mention no ka kartengani iding risha te hangnia pede ita pede long na ka daw idan exams ik tu ti imla shu kan te haba ka do pede ngamar senyo I Johnny ka isa iba dei I casting director ila suggest pede ya I John nong spung kan de ya iru ya kundu nga sakala ituru ya iru de hakadi ka kam ni ya kan film ka I jingi hang tu ke jingroi pide ke jingi kerten kuno tu jingroi pide ke jingi phi de ka jingim jonga hang tu ke jingroi pide ke jingi junga ngi pi kam rai ko pi kam knyat mo ta bade yo de lockdown rai pi lai kam sai knyat kam de ka lockdown te kuman shi thu noi pi nga khamlong phe na ki breu na mar bale na do tang khalung nga ni ka breu ka bakhi baksan ka basha ka barwai ka ba mare bam jurun por man shi ya tinga shumare kum ta tinga rekho bha man shwala da fi pet la da fi kran ka film ba bakar tenga langet ba ga la shim banda hang tu nga rekho bha na mar ba te man shwa ro ha bangalit audition ni ki film khasi nga ki ladan hi kum ba sau santli ki film khasi film bangali audition Pihak man mga audition do ting siya jet ika benta ka bah kamado tang balok kita pre nakadaw ki bangla ki kampoy ban release sa cinema hall ban ka way ting kila siya ngai no hakiti ki por nga slim mo kung kaktin parang bong te ondang alatri hakani ka film ka ega jingit pat te ka jing long khna ka jing long marway te nga kom yo jing na perkhat ki jing huslai shibu na mar happen biang happen ya ka tu ka department te kidan shi bon kan ki stress ma ki jing ki bakya ki balaplen la len shop hanga te tanai tai daw long ngam juyo shu ngam dan shu ka por baningan ke men bangan sngobha ting bangan shat ting bangan mare shrum shaneng tenga train kala bande na kata daw bang sarong komyai to den bok ba pin sarai kho ski film ke jing ni skam ba pin sa wan bel bador ha ka jing shisha te nga kaman hi kum bangalong kum niru na ma balai ba ngidan kam hi bandan ko mangaru te
teng lada karon ka role mo kumba kani ka film ka ega jingi do ba kam dali ka beauty na kani ka beauty kani na kani te na try hoi ngam nga nang ni ro ngam thalai ngam dan nang ni ro ngam dan ka beauty tang ba ka dikat kum kas khana kan lada ki don kam kum yanga nani kum ya phiru kamot kum manga ro mentanga di ka assistant director ha ka joko film ha ka joko poli ka film balada mapi pikwa ban shim benta ha ki film don kam e ka looks dan kam ka sak ka jong phi ban kam bon ka jong phi man start ka kam i pirai hin kuno ini film hoi ngar wa hi Ba ya phi klema phi ngalong thli Bat pilen ti jing im ngan yat ring ka Nanam hat dali dai ru hukum ya ngakin ra uble yangi argot ulama ha berthai bagin ya danang Kiso kerda bajwa wat nangi ma Pide ka jing yum aku apa snap ya suara pi la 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 Tangan bas ngoy phi shikentin na ka jing ruai phi ka jing im jonga ngan ruai tanga benta bari jong kan thai ma Khub leya bunong thao nak mặt trong phi mắt ngầm qua kinh giao Jing ít ba có đô shisha ngàn ai phi ha kut shadam trong phi min tang asmai ngạc lâm bôi per kachisha ha per thay phi diệt ban đi tăng yanga kisur bathyang tam phi clay nar miang shin tur jong phi basawa ban ngap yaki shisha ben shayong yanga sebang suara pi mana bikai pi menuai Narurang kalung hi nga si smart man ruai bat ka gachika ka ba adu ka banga ko ban ko bong ma la tapi ka ba kino hikai ki kili nga kum tu masharang kalung pikwa ban long yu la la he la san la rang ba la shai te ka ta hi nga si kwa ban long entertainer long entertainer ko ban ki ka banga nga le la da ki we ki phu sam khi nga la ban wan ra ya ka dur ka phu sam khi ka ba jong nu ka ta ko ban long ko nong ruai te nga tharai kan di ka badai ka benta ka ba arte tharai nga la ban long kum kata ka dreams ka wa ban long na khlo suara pi ka long sur hindi kenapa mah ti mana bikai pi menuai lokera ha ga jing shisha ka hikai te dan ba hikai mo tang ba long ha ba ngasnap igi jirai na ma ba ka jing im jami min shwa ka long ba nim don tv nim don tv te ngishi osno ki jirai tang na ka radio ba haman ba ki ban ki jirai kum tu ngashi ruai ki jirai hindi ngashi ruai ki jirai khasi ba ngashi ruai ki jirai jangki be pe ki jai pen riu te haman ba ngasngo te ngashi kan mau be ki sur kan ut ken te ngashi smart ban ruai ngashi kan ut bit kan ya ngashi le ban copy ya ka jing ruai ki jangki ba andang la he la san ngashi kum ba hapo ki ying mani ngashi ruai habo terutama bangga dan doha kau memang hadian pada orang ngala kam liok pada yang katakan teknik bonong kumlu bantuan orang ngala join juga kuaya ke orang ngala join juga kuaya ke pada hidup kuaya ke jangka koran evangelist ke baf ayu nampak mulai belum hi nak balang te hang ta ngayo ikino hikai ki hikai yang aku menu bapin ruai kumlu bapin control ke voice nang ta de ter bad menta hadian orang ngala trai shu tengah yok kendu pada kan sai kinong ro kinong kiba long no kiba kamlong halor
Kihaka ni ka music line te makip te kihikaya nga kita kini te kitai ho yung pala and long habang adon kami ka jingirap te nga phone ki pat makip ki kloi ba jingirap to tin pikun mai kini jingkra jung habat pi ke jingkra pa pi ki bel bang nga minta nga wanang ni ban karpa ni pi iwe para nong pet ya kanika video junta ba dan kami ka jingkar shan ka jongpi kti kamon kti ka diang ai ka jing yarap ka jongpi habang idunaru tu penbet biat ho yangi bat habang ibiang lu ai ka jing yaro kanang menginang yo men sim shu bat habang idunaru minang la ban penbet ban kampen jana shu ya ka kam te ka shong pares tang hakti jongpi lada pi ye yangi lada pi ye ki khun samla kari khasi jongi bakinang kio bangir min bla ban bakan long no kan ka film ka kam ak film la ni ka kam shna film bakan kala ban ai kam ai jam yau khun samla kari bat ke jan ben ri hi barok wai te I pani ka jingra chophi bar sawan ban ye kandu hang yangi had biju cinema nadu ka khadwe tarigu banai February ka por kalong khadwe beji 8 बजे बात 7 बजे ngam kwa ang pangan long mau jentut haka jing im batamai jong i Oho, mari bisa slap. Ya Hende kumno slap kensan te sampai perkat te bukan slap. Ipate ila phone nga bahabon man chusnong. Nemno. Dei pawan ma. Nanam hat dali leiru hukum yang akin ra ublayangi argot ulama haberthei banin yadanam Sentia. Peter Pigman ba ban yori shnong dei?